Check. Ka kubor hani ka por kadai. Blei hau Khrist udah kupa Jehobah. Masuk tu kini ke kubur kadai ke kerting jadi kubur kadai kubur ke ba ke penjuat. Ni lekat balak pan peraya ya ka kat banga la khram balong cimen toy baro. Blei hau Khrist udah kupa Jehobah. Pikiran kecil suatu bakla bakra hapdeng jong Blei uba ka Bible ka batai haga testament barim baru Blei yo uba la batai haga testament bathamai ngam ong badon ar ngut ki Blei udon tamu Blei udah jo Blei jeung testament barim udah jo Blei jeung testament bathamai hari ada ngimnang ban suto yo ne Blei uba pau hau Khrist uba wan hau Khrist lani uba wan dang Khrist la ngim suto yo ne ye kijinya per pedeng une Blei ba Blei uba la batai de kinon thulpa ba de prophet haga testament bare ngidon haga jing ayam khrau ba ngidon haga jing kelumar ka khrau but in kelumaro ya ka met Khrist ka jing thmu junga kelombangan ban yalam mengi shiga jing suto shiga understanding shiga ta jing suto kena bangin itu yo ne Blei kena bangin itu yo Blei utau Blei bom la i ubo wan pau do Khrist Jesus ka shitib no kong jo yon is no kalong sangat khot ka ba arpho kong kumne ong ne long Blei ba shisha ubalong ka jingim bom jikot ka mut kumne yo Blei ba shisha omla ban shubatai omla ban shupenkut daga jing batai jong testament barim nganong kumne kiti na bajam haba people lega testament barim pynpaw shakane ka pynpaw shakane ka definition lene shikane ka jing batai ka paka shapang Blei pine ha kane ka jing batai shapang Blei uba hapo jong ka jingmayan pine sa haba people lega testament barim pine sa hapo jong ka jingmaya jong ka jing batai iaga kerteng jo haga testament barim ngana nuksa mata barang Muslim haga testament barim la khot yo Blei bo de kumu Blei ba don bor baro lani Blei ba don bor baro la translate ka bani haga ba besing Blei ba don bor baro hara ya kene ka kerteng haga ktin Hebrew namar ya ka Bible testament barim la thok haga ktin Hebrew ya kene la ya ka kente Blei ba don bor baro ngachupule na galanong ga ba khatnyo jong ga kitab Genesis ndah ba Blei wan bani kendo yo Abraham ba ke ngan pole skot ka ba arway I mean get kot ka ba khatnyo thot banakong lanong ba khatnyo thot banakong tehbau Abraham mulada khandai post nem garta khandai snem garta utrai ula mipau Abraham baruong ngalong Blei ba don bor baro to ya hakmat janga te melong janai kene khtin ngalong Blei ba don bor baro haga khtin Hebrew kade El Shaddai ngirwai El Shaddai Elyon Adonai so haga testament barim la ito yo Blei kawai na ka kerteng ka ba ki
ki brio ki itho yo Blei testament brim gare El Shaddai. Yegane ga El Shaddai. Ngan peni biang pihelo baro pra. Konon ga aro pra gat kot ka balai. Konon aro pra kot ka balai. Alright. Blei badon bor ula kerku unkar khu yeme but un pen say so yeme but un pen man bha yeme kenegti Blei badon bor baro kade El Shaddai. Hallelujah. Lagu sang kerway ngan pulai pi ga kenegti lagu sang kerway Genesis par Blei lo ong ngalong Blei badon bor baro tora nang kha to da nang roy ka jat ben rigo ba kraw kan mi name bat kis aim kin mi na ka sangka jame kane ga jingkran jo Blei yo Jacob bat mde sho Abraham baru ong ade Blei badon bor baro hagtin Hebrew ga ngare El Shaddai along ba sa polai kat khot ka ba sa polai hallelujah. Baru Blei badon bor baro un aheme gijing isne hak khmat jong ki bru pun iheme gijing isne khmat jong ki bru kanega de gijing kran jong oh ya Blei badon bor baro un aheme gijing isne jong ki hak khmat jong ki bru El Shaddai un pun iheme yaka ngan puli yaga lenong ba last Exodus kono benriu hai be David kani ga kerteng El Shaddai lenong benriu kat khot ka ba lai nga mi paho Abraham baru Ishak bar hawo Jacob daga kerteng El Shaddai hare daga kerteng junga Jehobah omsham la itho yanga daki na gane ga daga kerteng ka ba ar ka ba gane ga jika ga haga jing sha Jehobah na El Shaddai la itho ngado ha o Blei on yo Moses ki bru ki itho ngado gerteng El Shaddai nado ko por jong Abraham hare de gerteng jonga kum Jehobah omsham la itho yanga haga jing sha ga gerteng Jehobah haji sha mde Jehobah na ga khubor jonga de por Blei ubo wan pau do Khrist ude ukpa Jehobah keniga kerteng Jehobah lane Jehovah kadega bashu shim naka way ga kerteng jong Blei jong ki Jew jong ka Bible Testament brim yo bala tip kum Yahweh hello Yahweh. Now when but you can kerteng Yahweh pa pidamanti haki Jew kimdon kumbangi don mangi yakinegi alphabet yakinegi dakto ngapa nga menta hakaba ya menta nga khlam kren na menta itu ki Bombay school so pas map nga itu ki Bombay school nga kren khanang to na menta itu ki Blei school but na menta itu ki banang manpulai babur phareng ngat naipat bo pat itu ibam Blei school naipat bo pat yang ni video namar ngat sapoi kalong gaji kerku bokraw ya pilai ki Blei school namar bidai ki beri ki bangai kat baong ta yegane ga kerteng Yahweh la shimeka ongan omne hagi jiu ki ka kimdon ye ki dak tho chen ki kumbadon mangi a e u i ong e i a i u so a e i o u hagi ki phareng yakini lokor ki vowel lakot yakini lagi vowel kemut kawai pawai kitin dai pa bandon u a le u i le u le da kim don gini ngimla ban keno
Sebut mentah ladang pulih PLGR. Pen kena umno. To. Pimla kijiu ki long kum ne, kijiu kim don ye kini a ki i ki ai. Hare ladang ong PLER. Tapi so to o ka puliang. Hagi jiu haba ki kim don ye kini ki a e i. So haba ki thoi ke kerteng jong Blei. Yahweh. Ke kerteng jong Blei ha ke dak thoi ju ki ke de YHWH. Yo Y ki kena yod. Yo H ki kena he. Yo W ki kena wow. Yo H bang ki kena he. So yod he wow he. Pin kena umno. YHWH. Yod he wow he. Pin kena umno. Ngimla ban kena. So namar bang imla ban kena ndah bau Jerome u translate yaga Bible u translate yaga Bible shaga khtin Latin habo translate yaga khtin shaga khtin Latin namar hagi to gi por ge spasam ge bala ut latar kim umdon ki Latin kim don dak je amin kim don dak y re hagi jaka jo y ki tho do je. Hello. Namar bom don dak wai ki shim bat ki pergla ki tho do je. Te namar bat mla ban keno ini ke khtin YHWH. Yod he wow he mla ban keno ini ke khtin. So ki tho igene baro ki scholar ki ba jong ki hagapor jong do gapor. Habagi tho aga khtin Latin. Wat ye ki bawan hadin jong Jerome ki ba tho aga khtin Latin. Ki tho hajaka ba kin tho YHWH ki tho JAHO. Jeho. Hello. WAH Jehobah. So ki namar ba ngimna ba ni kena ong Jehobah. Ngaso thu ba haki balang jungi ba fer ngidon kisur jungi ke bangirwa to ngiro yo Jehobah lene ngirwa El Shaddai Elyon Adonai. Sama ma pige kembut ayu ni Adonai. Elyon ke bumut Elyon ke de kerteng ke jumut jungi Elyon ke de. Kene ke kentin aji syakam don po kasi haba berkasi ngamdon kamban batai ni kiei. Hendren Blei ngahi ka ini ke namenta gitu gibri ke banang banroa pren ta gitu gibri pulei ba berpereng bat gibri ke kwa panti begini ke. So kamdan kene khtin El Shaddai kene Elyon ke Adonai. Haga lenong ke ba haga kitab Genesis. Hallelujah. Yo Blei na ito kumu tasngap ngano syam tifune. Namar ba kijiu yegani ke kerteng jo Blei Yahweh. Namar ba ngimna ba ni keno te don ngia keno Yahweh don ba penhikai ni kuno ba keno Yahweh. Kadon ro gue sur ro ke bangirwa ge Hillsong ro we look to Yahweh Yahweh. Our hope is Yahweh Yahweh. So ngirwa Yahweh. Blei ngirwa gumne pitip namar ba ngikwa ban khot yo Blei daga kerteng original jumu. Ngia kwa ban khot kerteng yo Blei daga kerteng original jumu ngusungi snarwai. El Shaddai Elyon Adonai. So namar ba ki jikim la ban keno igeni khtin. Kimla hage jiu kimla ban syukot kimla ban syukren kumto ban syu haki jing ya keren jeki yoman gisni kimla ban penmi ini ke kerteng YHWH kimno namar ke kene ke kerteng ka ba kordor hado kata
kaba ka kerteng kaba khoi na kiba khoi tam bat ki Jew kimla bat pemi ini ka kerteng Yahweh kam tam lei hadim jong kejiwan jong kejing wan long merau jong ki nari Babylon hadim beki wan pa na kejing long merau Menang syuba penon kam kan ia kan ke kentin la penon kam tang haji shala penon kam tang lu urang ba long do kim penon kam ni kentin namar ki nyawa ka ba de keteng ka ba khoi bandon bala penon kam ni ikni ga kentin Yahweh tin namar ba kim la ba kim penon kam ni kentin Yahweh ki hadin jong ke jiwa long rao jong ki nari Babylon ka ba ki le ke de ki pendon kami gehtin Adonai haga jaka jong Yahweh so jaka jong Yahweh lene ha jaka jong WHYH southly gine gi kentin ye gine gi southly gi kentin da ki scholar ki ba wat pene ga babul ki khot gine gi southly pide bantit ga terminology ga term jong ka ga tetragrammaton ga kerteng jong Blei YHWH so namar ba kimla ban keno igen tetragrammaton kaya ba kile kede nakani kipan kelano shaga Adonai so Adonai kede ke Adonai ke mut utrai kadon lo ke jingwa ki bangish ki bri bisharwa praise Adonai so praise Adonai ke mut udah utrai namar ba kimnot ban keno igen khtin Yahweh lene yang ni ke tetragrammaton YHWH ki thono daga khtin Adonai kekerteng job Blei mdai tang El Shaddai mdai tang Adonai mdai tang Yahweh mdai tang Elyon haga Bible ro people kin lap ro kawai na ki ayu ka kerteng job Blei haga Genesis long bar hoi ke khot ka ba lai bulai wa Abraham teula he planted a grove in Beersheba and called the name of the Lord there. Ukot ke kerteng jong trai hanta the everlasting God. Kani kerteng everlasting God u Blei ba bom jukut. Kani ke kerteng u Blei bom jukut kade El Olam. U Blei ba bom jukut. So ha testament brim ikot u Blei bode u Yahweh u Jehobah dan tang ikot u kumu El Shaddai u El Elyon u Blei uba hajron tam u El Elyon bat kum juru u Blei ba kabom jukut u El Olam hadin ba u Blei hadin ba u Abraham kenyau Ishak bat u khot ye kata kerteng hakabau Blei ayu ya ulang somo bat kum juru bat u kerteng ye kata jaka ka Jehobah Jireh dan Jehobah Jireh. Originally Bible kamdon ngene khtin Jehobah. Kidon Gibril kiba mi nang ta kiba perkat hna ka kerteng jomblai ka deho Jehobah. So kishna niam bat ki kerteng ke niam jiki ke niam Jehobah. Ki de ki khot de kinong yelap ne kinong sekhi jong Blei ubashisha. But kim ju khot yo Blei El Adonai El Elyon kim ju khot ki khot be direct Jehobah. But ki ong lada phim duai ha une Jehobah mo phim yo. Ka jubab ne ude Blei babakla. Kani khtin Jehobah haji shalu pondon namar ba ki Latin kim don J ki so ki don kim don Y so ki don tang J so ki ong J haji sha ka kham de Jehobah mde ro tang Jehobah u Abraham khot kita ka jaka Jehobah Jireh lene Jehobah Jireh ke jimut jengane ke Jehobah Jireh ke khot ka khasa Abraham lu khot kita ka teng Jehobah Jireh namaru ong kumba lo khot ka hadu ke si hadu kumba lo khot ka hadu ke si ha lom jong trai on sa iohi ha lom jong trai on sa iohi kidon pat ki Bible kiba translate ha lom jong trai
on sa pendap. Kababul kasi te ka ong hi on sa iohi. Kababul jongar o babul preng ong it shall be seen on sa iohi. Herele pulay ki wait pat ki Bible preng ki ong it shall be provided on sa pendap. Na kata daw ki beriu ki translate ni kitin Jehobah jare kumu boleh berpendap. Haji Syam dia boleh berpendap. Hoi kedai boleh berpendap nama berpendap ya ga toga jing duna jong toga jing kenya jong Abraham. Haragini kitin Jehobah jare in the mount of the kadon ka Bible ka batahim damaka ya ka ong ni in the mount of the Lord it shall be seen. So the Bible jangan it shall be seen. Kadon di Bible kibai pat kiong it shall be provided ngam ya kane ngam pat laban wat naga ega daw ba ya Bible ong it shall be seen. The Bible jangan it shall be seen. Ke King James version ro ka ong tharai dengan bakla it shall be seen. Ada ke New American Standard Version kumka yong literal translation ki ong it shall be provided. Kadon ke chi per na ka manuscripts nang no la tho igat naga manuscript ayu la tho iga King James naga manuscript ayu la tho iga ayu ya ga yong's literal translation kumta ter ya ka NIV Bible paren. Repetim em ka Bible kadon la ka jong kom translate ka badai. But it shall be seen on sa iohi. Balai khot ka on sa iohi namar nda ko Jisu wan ong wa Abraham kumen ban iohi ya ga sngi jinga but udah iohi ya ka ba kumen. Kene ka thau ya ka jing iohi lepa jong Abraham ya ka sngi jong ka jimi pa ro Khrist na ke baya. Ba na ka ta rao kerteng yedo ka jaka in the mount of the Lord it shall be seen. Ha ka haulum jong try on sa iohi. On sa iohi. Keng bo iohi ya ka sngi jong ka jimi pa ro Khrist. Namar nda ba mut ban penyap yo isa bo ong bune. Uang nganget Blei ula pan pemipat yo isak na ke baya ro. So mano Abraham iohi ka sngi jong ka jimi pa u khon Blei. Iohi ke singi jong jimi par khun Blei haga khlimat ke bau iohi bau Blei ula mi pat yo Isak na ke baya kata ada ke singi bau Abraham iohi ke singi jong Khrist how long jong try but yo ta long jong try la ko Jehobah jire lene u Blei u iohi ilpa na sajinga. Amen. So yakini ki but mda omdang kata u Blei la ko ukumu u Jehobah jire Jehobah Rafa boleh berpenkia Jehobah Shama boleh berdon lembat ni boleh Shama umur boleh berdon ngan supaya kitab Ezekiel ke kitab Ezekiel dong berlai berperat Ezekiel lai berperat kot berlai bersan dengan berkelak amis sabo pram dia lai berperat kadega lenong ba kaddo do jong ke kitab Ezekiel kad khot ba kaddo do ya ga kerteng jong ta ga dong ba on khot ya ka nado ba ga sni the Lord is there, the Lord is there. Connecting utrai ngam tip la ngaden ne em hoi ngala check ro na kitab Ezekiel na babal kasi haga khot ke bala pesan baga kerteng kita kan nombak na do kita kasi kalong utrai udon hangta so utrai udon hangta kene keting try kedai Yahweh kedai ketu ke tetragrammaton kedai ke HWH YHWH utrai udon hangta so Jehovah Shammah utrai udon hangta lene Jehovah Nisi utrai jong ka lama lene jong ke jingjob jenga ndah bau Moses ki ujob ya ki nong shon jo dengan bakla dai no amale oginam ngam kan mau ha to mlele kata ukhot ya kata ka altar ka duan ka bo te hadin bo job thama nong shon jo khot ka Jehovah Nisi lene Jehovah ngau ne no Jehovah Rafa Jehovah Shammah Jehovah Nisi Jehovah Shalom gede ke jaka ka bau Gideon ukhot ya ke jaka hadin bau ya kendo ya angel jong trai ba hadin bau angel jong trai kendo Gideon baru mut ban ai ke jing terwas reu kiu uneu angel yeng hatedem baru kiu shaban yang halor ke tedem ke bau Gideon keding ke bau Gideon upun me uthau to ong ta so Gideon ukhot da ke jaka ke Jehovah Shalom
Jehobah Shalom. Lene Jehobah Roy kemut Blei uba iohi. Lene Jehobah Hai shai Blei living God Blei him. Lene Jehobah Gibbon kemut Blei jong kabor jonga. Kine kiei kiba nga ong epitang gato gani. Blei ukot yele de uong ngalong bang along habo kendo yo Moses baru ong Moses ong megerti ong kenapa ngantip ban tewong ngalong bangalong. So Moses utip kekerteng jong detang bangalong re Blei jong Abraham Blei jong Ishak Blei Jacob bat kumta ter kalong ba bat namar bangi ngi kwa ban khot ya kekerteng jong Blei de kekerteng original jong so ngi teng ngi dua ro kumne Blei kwa au Blei jong Ishak Blei jong Abraham Blei jong Jacob bat Blei jong Israel bla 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 ngi dua kom ta ter bat tim em ki ladanga ngarong no ladanga pip ladanga ya pai ban pe na ga Bible yagit khot te ngin thai ngatip ngin thai ka thong junga kam dai bangan chupan ep ka kerteng jong Blei ha ga testament bre ka thong junga ga gani ban pani jepi bo Blei bo pau do Khrist ude kupa om Jehobah Shama om Jehobah Shalom om Jehobah Jare Jehobah Nisi Jehobah Makedesh Jehobah Sikinu mo Blei jong hok Jehobah Makedesh Blei ba penkentang yang so gini ke kerteng jong Blei ke testament bre but ladangim sumar bha ngin nang ban pia ye khtin jong ga jisha bat ngin kulmar le di bangin ngin poi show sika ba inde ban poi le ngin poi show sika ba ban poi so ga thong jinga ka de bangan pen ep ya une Blei ubawan how Khrist Jisu haleluya ngan pen ep une ngan pulai syara ga second ka stiga ba arsenal korin stiga arno korin lo basam kat khot ka bakat kendai to wit that God was in Christ reconciling the world unto himself Blei udon how Khrist ngan to pi kene ke ka pedebel yokem ka jing batai yo Blei shabar no Khrist kadai ke jing batai kabom dapura ngamong bakala kadai hi tamba kalong ke jing batai kabom da dapura kabom da biang kabom da long paka lada piyo yo Blei haga testament beri lada pipe yu ude Blei ubom la yo ude Blei ubom la kta rek da Paul upoi baru batang om kumne ga sti jong jinong galtia ang ba nokong kat khot ka bakhasan Khrist Jisu ulong ka dur jong tau Blei bom la yo so ga bo Paul mo ban ong re gani Khrist udai kolasai we khasan Khrist Jisu udai ka dur jong tau Blei bom la yo kanu lo ga jing batai shapang tau Blei bom la yo kadai ga jing batai ka bom biang kadai ga jing batai ka baduna Pikot you Blei pirwai uje El Shaddai. Kamu dia El Shaddai jai kamu pimpat itu you Blei. How Khrist Jisu. Elyon Adonai. Ngaso tu boleh kini namar bangi kwa ban khot kerteng you Blei de kerteng original jong bat ngin sengau kenjaman same kumta. Kini ke kerteng baro Yahweh le Jehobah baro aga testament brim kini ke kerteng khotsin yo Blei namar bakim pat syam le itu yo ude Blei bom la yo ude Blei bom la taba ude Blei bom la kta ndabo Jisuan upolo to jiti baro Khrist ude ke dur jong Blei bom la yo Khrist ude ke dur jong Blei jong ke testament brim haleluya Khrist udai kedur jong tu Blei ubakerteng Jehobah Jare Shama El Shaddai Elyon Adonai udai
Bagi tu ke baru ke bangadang dat ong pe. Ujisu ulong kedur ke bajanai jong tau Blei. Bat kumno ke jisu le degene. Haga shiti nong Filipi, ke shiti Filipi ulong baar. Ke shiti jong ushi nong Filipi ulong baar. Ke dekot ke ba. Okay. Sorry. Oh no. Oh, Kolosai. Kolosai nong baar dekot ba kendai. Nong baar dekot ba kendai. Oh, hoi, kedai. Kolosai nong baar dekot ba kendai. Namar hau ka jingdap baro jong ka jinglong Blei ka shong teli. Naba hau Khrist kata ka jingdap jong ka jinglong Blei baro ka shong teli. Pareng. For in him dwelleth all the fullness of the Godhead bodily. So ha Khrist baro kata ka jinglong Blei baro ka baro kito ki kerteng baro ki mangadang da pulei pi dan de batai pi baro kito ki shong teli ha Khrist Jesus. Bat nda bau kayak bau Jisu le kadai nda bau kisenran ki keliyo Jisu kyong ki keliyo Jisu kyong to hikai ni kumno banduai kumbo yone so hikai kisenran jo banduai o Jisu ong iki kumne to haba pi duai ong ko kpa jing yo bahabneng kane ka kerteng kpa kane ka kerteng ka ba ki jiu ki ken kim ju khot yo Blei ku mukpa namar gane ban khot kpa yo Blei kedai ke penhiar kerdan yo hoi in general dakaba in general no ngam tip kumno man translate kam kim kitip hi kimut hi ba kum ka jak ban riu chong ki kimut hi kitip hi bo tau Blei de ukpa tabakane ka jing shampang no Blei ubodong ukpa kumba batai pol kam jujia kam juan ha ga jimut berkat jugi ju nabo Jisu dua ong kokpa na aingo eme be jusno ela yang hala gasngi nabo Jisu wan ga bo le gede uwan baru pynpaw yo no Blei bom Julai I ba u khot yu ukpa baru ong ro I gesendran ha ba pidwa ong kokpa jingi ba bane u Jisu khot yu ukpa yo Blei ukpa tengkat ho ya ge jing batai ong ro u ba de Blei o Blei jinga ro Blei jo pi kupa jinga ro kupa jo pi pat aga jiap jo jong deng phna ro ong ni khtin ong a Blei jinga Blei me e no ya nga henrei yaladehi naga banta yaladehi Jisu lai no naga to ga deng phna bo ong a Blei jinga Blei me e no ya nga u khot yo ji u itho yo Blei ku mukpa kap ladanga batai gini ke pisno ba kene ke jing batai janga ke shilong theological manta ngan kren shagito ki Bombay school sngap manta ka khubor kan poi shani lambaro mine pai haga gospel jingino room gospel ka shiti pol jingino room kalong ba pra ka shiti pol no room kalong ba pra ka khot ba khat sao namarkat ke balaya lamdo mensimu Blei ita gelong ki khono Blei no pol tho barong kat ke balaya lamdo mensimu Blei kita gen gelong ki khono Blei u mensimu Blei lada people ke konteks baru ashwa jengene baru pol u kren arch pangi ardli ki an kita ga de an jong ka an jong ka jing ka pobat ka jingya ka bakran Jepang ka hukum ka anjo Moses ka wepat ka anjong Blei ni ka anjong Khrist ni ka anjong mensim ka anjong mensim
Baga konteks si kene mano uno besha yalam do mensim Blei kilong ikon Blei ka konteks kene utau mensim jo Blei kumon utau mensim ubami na kene ka an jo mensim kami na kene ka an jo mensim but uneu mensim jo Blei hang ne uklam kudo yo to uklam kam day na mentau tu mensim bokoj uba baru mensim jo Blei ukhi halor gi magapor jo gi pelong kitab Genesis udah mensim jo Blei udah mensim ubuan hadin jo gi shong jo Jisu hadin bala kentiu yo Jisu shi ketiga manukpa bala ula ahi yo mensim jo kon jo baru tahu mensim uwan hadin bala kentiu yo Jisu sha ketiga manukpa. Hello. But kat ki bala sha ialam katare konteks kat ki sha ialam down no mensim kilong di kono Blei ngarapi omdan balong kono Blei omdan weru uba de ubalong kono Blei haga testament brim namar mensim kon umpat wan yo mensim kon la ai hadin bayau Jisu hadin bayau kon la kentiu shi khti manukpa bala ai hu ya kerteng ka balor gi kerteng baro baru mensim Blei haji shau mensim Blei umi na nagare kerteng ka balor gi kerteng baro mensim jo Blei udah mensim jo kon mensim jo Blei yo polo batai kat ki bai lam do mensim uneu mensim udah mensim jo kon ubala pan kentiu shi khti ga manukpa kat ki bai la yalam daw mensim kita gi ngong gi kon Blei mdon weru bakalalong ukono Blei ga testament brim mdon namar mensim Blei umparwan udah mensim ubuan haga kerteng jong kon hello umparwan kat khot ba khasan ngom ne namar pimsham la pedang yo mensim jong ka jing lomrau hare yo pila pedang yo mensim jong ka jing tingkon da ka bangiyam aba kopa kene khtin aba kopa kam don haga testament brim kene khtin aba kopa kene ga office kaba Blei uyo hadin ba yo kon la pen kentiu shi khti mon khpa hello kene khtin aba kopa kene ga office kene ga kerteng ga Blei uyo hadin ba yo kon la pen kentiu shi khti mon khpa hadin ju gi mi pa jong ka kerteng ka bala kentiu jong Jisu kam ke kerteng jong ka tu ke jingkai o na sot merite soti na ta bo im haswa bo na ta ya u im ke sau gospel ka to kam ke kerteng ka bhalor ke kerteng baro kam ke kerteng bal kentiu ka kerteng jong Jisu ka bala pen kentiu ke kerteng ka bala mi pat na ke ya bat habo shom se ke khtig mon khpa ka to ke kerteng ka bala kentiu u Blei u yo ke kerteng aba na ka kerdan na ka office jong ka ko office ka Khrist kono Blei shong se ka khtig mon khpa but they nda habo Jisu u shong se ka khtig mon khpa ula ayo mensim jong kon but nda bo ayo mensim jong kon ju na ta dang ni sala ban khot aba kopa omdan ba khot yo Blei haga testament brim aba kopa kene ga kerteng aba kopa de ga office hadin jog ga jimi pa Khrist na ga bayam hello ngira pria yo mesim jog jing ting khon mana kene ngale ya kene ga jikai so pa ala da pynpaw step skap ga do jikai ga jing ting khon kam ja da hukum hare da ga jingai nga tharai nga sa pteng ya kene ga jikai nga sa sange hani nga sa pteng namar nga kwa ban kren kam shai ka u Blei lo ker khu palat ingi baru ahi mensim jong ka jing ting khon kat khot ka ba kan riu u mensim u plashai ga mensim jongi bat ka mensim jingi ba ngilong gi khon Blei kene khtin ngilong gi khon Blei kini ga khtin ngi khon Blei ka klam tho ya ka testament brim kene ga khtin khon Blei ka
terminology kono Blei kam dega office kam dega kerdan haga testament brim kene dega kerdan ka ba ki banget ki yo hadin ba yo kon la pen kentiu shiga ketiga mon kupa hadin ke jing mi pat jung ni ke bayam Galatia nong ba sao Galatia nong ba sao oh sorry nong ba hoi nong sao Galatia nong ba sao ke khot ka ba to ke khot ka ba nriu but na mar ban gelong bi khonu Blei ubrela pa yo mesim jong kun jong ha gidono jingi da ka bangik ang apa kopa na mar ban gelong gi khonu Blei menung gelong gi khonu Blei dan bisama tu jengkai spang jingting khon ngilong gi khonu Blei nda haba u Khrist u mi pat ne ge bayam baru ahengi yo mesim jong jingting khon dan weru uba laban uba poison ni kerdan jong jingting khon hashwaba jis hashwaba yo Khrist hashwaba penlipat yo jisu nege bayam empat kene ke kerdan jingting khon ke kerdan abakop kene ke ketin abakopa bat kene ke turn khonu Blei kene ke thau bet ne banta kayeng bet naga banta jong kibangai ngansa keteng ini jingkai to